Kani ketika kubor kentukan fam cha baro ki pait nong shong jong kabri nyeutrap akaba hadin kato kani kanta balade banyew ye kivut apo ka JHADC bat kumjuru apo ka KHADC jong ka election MDC banjit ya kinong tau ain apo ka district council akaba kawai ni ki video kabala sapriang ha ki social media akaba hangning yu I ba kidon katok nengut ki riuruna ngila banong lane ki pait ba ki bla shong shit la ban long ha ki jing shong shit khau yang lane boat kian lane ha ka shong shit politics ngila banong ha ki jukupor bat ke jing dom lane jing bitar jungki ki la lej ban kawang mau lane thermau ya ka wei na ke jing apo ka shnong narwan but kani kadai tang nakadaw ba klem kershan ya ukurtong jong ka VPP lane Voice of the People Party. Tika I kabangadon ban ong hangni kalong ko ki pai nong shnong jong ka bri nyutrap khamtam e apo Giant Hill. Sngob wanumpen I kumkine ki jat jinglong runar ki jongpi ngidei ki parado prasnam ngidei ki khun khasi khara ki ba tibru tiblei kumbala jer la tho yangi da ulong shwa man shwa henrei lada hakakam politics lane ladangi shit kli ha kane ka jinglong kata ka bomut wat ki parado prasnam jungi ngiyabam im pet kumne dakaba ngilen thamau nisho ngiyadat halenti sinkin tang nakadaw jong ka jingbit election kata kamla banlong bat kabamla ban pediang ha ka imlang kasalang bat kumjuru banshim jingkit kli lane banshim ya ka ain ke jong phi hakti dakaba phi le yegini ki kamrunar kamlong ka badei yo le se ka apot ye phi kanlap ha ka we ke sngi hoit kini ki trying ki bala sha lan thamau ki ladap daga jingting jingsir jingsmi yo le se kumno kandon ki jing jia bas ngausi nakata kadaw klem dala ban penpau ke jing sngo si lane ke jing benyau ya kini ki trying ki bala sha lan thamau bat ki bala sha penjulor ka ying ke jungki te ko ki pa nong shong jong ka pri nyutrap to dari kendong yala ka jinglong shisur shidur bat ka jinglong tibru tublei ke jongpi kumbala jer da kilong shwa man shwa te omdei ba tang ha kapor election ngin shu shongshit kat hadu bengin ya shok ya dat la ngin ya len thamau tang nakadaw ba kershan ya kano ka party kane kade ke jing bakala ke jong nga lane ke jong phi la dangile kum kine ki jaj jing snew hapok kabri unyutrap namar ubar jela lane umendari unsai shupet kai ya ke jinglong ke jingman jungi ba mangi ki parado parasnam ngi ya bam pramangi te katno lele unong wei sisngi un thap khti un thap shadam namar uyo iba wat para khasi ngim ya sungthu jingmut hadu kane tang nakadaw ka election ba ngimla ban penjob ya uno lane kano ka candidate ka ba ngingi shania hoj omdei tang ya ukurtong jong ka VPP ka ba ngihap ban le kumne lada dei na uno ukurtong jong kano ka party ru ngimdei ban shim kabu da ka ba ngile kumne lada ngimla ban penjob yu hoj yo le se ha kishnong ki thau jung pi hilaya penbe ha te don napdeng jungki ki bom hun bat ki bom kwa ban yesno kti lane ki bom don jingmut ban kershan ya kano ka party ka ba ngingi kershan ailat yaki namar ka hok kade ke jongki om bangin shule bor kumne daga ba ni penpra wat yaki yang kisam kade ke jingdu nong ka bakraw ya kari bat ka jaj bandriu la dangile hadu kane bat ni pen I kum kini ki jaj jinglong ko ki pa nong snong jong ka state Meghalaya khamtam e apo kari khasi jaintia ngaru ngade wei na ki nong kershan barat ba jong ka party VPP Henry la ada kumne ka jia nga sengusi shisha ban pau shapi khamtam e hakate ka constituency bat hakate ka shnong ka ba kilale kum kine ki jai kam ki ba penpo dor shisha ya kari bat ka jai banriu khamtam e
kila sim kabu haga kerteng jong ka seng kata jong ka Voice of the People Party lani ka VPP. Te nginmla ban tip nginmla ban jer kerteng namar ka dei menmet te yole se ki don lang ne ki dei tang ki supporters lani ki nongkersan jong ka VPP ngong ye phi ka seng hi kam hi kai ye phi balada ukertong jengi urem omdei ban len themau omdei ban yesho yadat andai ngin hunbet ya kata kanongrim kata kabangi la syarem namar pitip hi haga jingyale kandon hi ka job bat kandon hi karem teladangi shu job ludru mlong bat ladangi surem ludru mlong te haka jing ya kun bat ka jingyale ni don bet hapadeng ka jing job bat ka jing rem bat ladangi job to ngi la ya kamen la ya sngotenat andai ladangi rem ru ngi haban hun namar yole se ublei try kran umpat jit lane umpat pediang ya u lane ka candidate ka bangi kersan ban poisha kathong ban ngadap da ka jingkemen ru ba nakaliang jong ukertong jong ka Voice of the People Party na kate ka constituency ulami syakmat ban panma na ki babun balang bat khamtam e na kate ka constituency ha ka ba ki supporters lani ki nongkershan ki jong u kilale ya kate ka kampo jat te kublai shibun nakaliang ka jong ngaru ngapan pau yaute ukertong jong ka VPP lane Voice of the People Party ubala long shenrang ubala kloy ban panmap nyala ka jong ka jing bakla awat yo le se haka jing long briu umla ban biang ngidon hi kita kitam kilat kilet andrei ngin haban yahun ngi haban ya map mar kaliang la kalong haka no no korukom tongin ya trei na komenta ka bha kamiat haka imlang ka salang kublai shibun nga ong biang sai sisen ya ukertong jong ka VPP ubala mi syakmat ban panma na kipai ba halor kate ke jingjia kata ke jingsha len temau ha kate ke ying ha kate ke shnong narwan te tangkatahi ka banga kwa ban pensngeu bat ka banga kwa ban ong ha kani ke video sai sin pan nakaliang ka jonga nga ong sha kipai nong shnong jong kari khasi jaintia wat nom penmi syu kum kini gijat kelumar nang ne syakmat lada long hakano gono goduru ngin haban hun ban ngin haban yakhublei kti markaliang om da kaba ngin shu ya kawang mau lane da kaba ngi shu ya sho ya dat namar ba kiwei gijat benriu kin apet kai ya ga jinglong jingman hapo kari khasi tat hadu lano kiyo ban syem kabu hangta ken makilei kilalong kibalakloi ban pen ki win wat ya kari khasi